Kipulet ke Jela Manipur kila penting kena halor ke jing syak penyap ubrio ha Churachandpur district Hadien ke jing sapriang ke video ke pen I bola kerpat pelat im haswa boon syak siat yap ha Kyrwoh Runar. Laong bagani ke jing ja kala ja ha kamit jong ka arpau tarik ukala lengkot arja arpun rio ha ka ba kumba ha ka por sipo beje khat san minute kipulet ke Churachandpur kila yo jing pentep bau mayang lambam Rishikanta laipo prasnam karta ubare na kak ching kunau ucan makhong likai hapo ka Waikong police station ula syara bor da ka kenhun ki Runar na thain tui buang bat kham Hadien la penyap ya u hati nat jang. Ya kamet yap jong tu brio la yo bantam bat bu ha ka jaka bu met yap ha ka tai ka district. Sho kibor pulet kila ujor ejahar suam moto bat thwet ye ki badan kti ha kete ga jingja bas ngau shirkai. Kat kum ki kubor bala pen scam dagi pulet la yo jing tep bau Rishikanta ula song Kurim bat koi ka brio ka badai ka riulum ka bala tep kum ka chingnu bat la ong bola shem da ka kerteng riulum gin min Tang bat ye song Ïasah bat ka Kurim. Shu la kado begini si jur ki day na la ki jong ki jat benrio bat kila syak penyaklat nadu bajia ka jing kan at snam halor ka jing sengoi pher jat benrio ha ka tega jela nadu usnam arajar arpulai Rishikanta utrai Nepal bat ulawan pai sa Manipur dang si Taïew rengkat ka jing temu bani kendo bat bani song Ïasah Biang bat la ka Kurim jong u. Ya ke jing yok sa jong u ha Churachandpur la ong bala syak Hadien ke jing wat jing bet ka Kurim jong u na ki kenhun kuki zo ha ka ba Hadien kila yok bani song Ïasah lang si Taïew. Ke jing sapriang ka video kala wanra ke jing bitar ha ki rensan social media ha ka bala kentho ba ka long kum ke jing pen kan mau Biang ya ki kam yo snam ki bala dep wat ha ba ka jela kala don ha ka lenti sya ka song sok song sngan. Shu la kadawru baki jing ya ki kila sedang ha ki jaka ba song snong ki jat benrio Meitei ban persya ya ka tei ke jing penyap wat ha pedeng baki bor penyat district ki kam ba ka long kaman ka long jai. Habatien, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta ka sngi Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.